Gijing temu halendet jong ki Bangladeshi ki bela syakem na Kaput Southwest Khasi Hills District. Ompat la satiaman pentikna Henry ki pulut kidang penlong ya ka jing toket ke babanya bat ka wei ka bapau hakmat ka long bakini kin Bangladeshi ki wan ban le kam runar ra bori ki brio hakaput bat dawa pisapat naki hakish pautar gunailar ar hajar apusan chisngi hadin belayo kem sawut ki Bangladeshi kin top uwei upulut Bangla ki bakadau don kti ban penmensaw ya uwei usamla na rong dangai ki pulut ka district ki la kem sa ya uwei pat u Bangladeshi ubara lang. Kibor pulut ke Southwest Khasi Hills kila ong baringkat ke jingyarap kinang song la kem ya uni u Bangladeshi ubara tip kerteng kum Mubarak Hussein na gila gora hajan konjoy. Na ka jingja ka belaja ha ka step pratarik unailar ar hajar apusan ha ka ba ka kenhun ki Bangladeshi kila rakbor bat thombor penmensaw ya ubal strang marak na rong dangai ki bor pulut BSF bat kinong song kila twet ha ki benta ka konjoy ka badan ha kaput bat kari Bangladesh. Haka kendai tarik unailar ar hajar apusan sangut layo ban kem kentup upulit Bangladeshi ubadai u constable. Uwei neki la kem daki nong song ka konjoy haka puat menstep kat balai ngut pat la kem daki pulit bat BSF nak lau cibak. Kini ki sangut ki kentup ya ujangir alom arpusan snem na Sadar Jamalpur District Bangladesh Usain Hussein Lighthouse nem na Narayanganj District Bangladesh Mefus Rahman Laifusan Snem na Kumila District Bangladesh bat Marufur Rahman Laifu Arsnem Jamalpur District Bangladesh ubakam ba uday upulit constable. Kibor pulit kidang pensisya ya ka jingkam Marufur watla ka identity card ka bapeni ba uday upulit bat uday ubadang don hapadang ka jingsyak sumar hadin ka jing mensaw na ka jingsyak syok pat ba. Kilaingut kata ujangir alom Sayan Hussein bat Mefus Rahman kidan mentah ha kajing toket balai sngi daki pulen. Shu ki buat pulet ki sipai BSF bat kinong song ru kidang beteng kajing wat ye ki weipat ki dekot katai ka kenhun ki Bangladeshi kabadon sakum balaingut AA. Na kajing yokem ya ki Bangladeshi ka bakam penengo ka long bakidon ya ki tiar kum ki radio set ki mas ki tiar ot jingker bat usdi ya ki balalap na kajaka kaput bagi wan rung bat kam hadin ki pulet ki lalap sai ki tiar siat bat tiar penmetei. Katelong kubor kaya thu bagi ni ki Bangladeshi kila mandai ki dikot ka Awami League ka Sengsan Hima hari Bangladesh balam khamat da ka Sheikh Hasina ka menteri rangba ka bala resign nakakam haus nem baladap bat kini ki Bangladeshi ki kam baki wan petri syari India. Kumban cukdo bahari Bangladesh kaladan ha ka umsnam nadu usnam baladap hadin baklami ke jingdawa ba ka Sheikh Hasina ka dayban ino yakakam kum ka menteri rangba. Hadin ka jing ino kam bat jing pet jongka nalakari kaladon ka jing twet penyap ya ki dikot bat nong yalam ka Awami League bat hadu mentah ha kategori kadang don hapadeng ka jing sensyar Shipor da Muhammad Yunus ubam pat kwa ban penong election ha kategori ban thau ya ka sarkar batemai. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya